Shugor nakaslem jong Nong Hima. Pulit ka East Garo Hills, daka jingarap lang Pulit ka nong ba Delhi, kilayo kem ya uwe unong Nigeria bat kaway ka Naga, halor ka jing kano ba kila Thok Pisa arlak tengka. Katkom ka jing atho jong Pulit Kynthei ki arngon, kila syakem na tilang nagar Delhi hakas ni ublay. Yaw te usin rang ubana Nigeria, latip kerteng kum u Felix. Pulit kila ongru bakata ka Pisa arlak tengka, la Thok la syukor leng baki kor kibor, lan neki cybercrime. Ya ka jing ujor halor ka neki jing syak Thok Pisa, lada ban ay hathanat William Nagar. Day Pulit ka East Garo Hills, bala ithu u Felix, bat hadian ba kilayo ka jing te batikna, kilalet ban khenraya ka yeng ka bausa ha Delhi. Pulit kilayo ban kunrup ru khatway tali ki mobile phone, bat khat pra tali ki SIM card na kite ki arngun. Lasu baba kini ki arngut kila bandan keti, sah ki way pat ki jing Thok jing syukor Pisa ya ki pat ba. Nakaleng Pulit ka East Garo Hills ken sawan ra ya kite ki arngun, Sya William Nagar, nakabanta ka jing Thok kit pakham benya.